khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ha ka sngi Hat Majai jong ka taïew ka 29 tarik u bnai Jylliew 2021, uwei u rangbah ïa uba la tip kyrteng kum u Bah Robin Shai Rani, uba dang 28 snem ka rta, u la ngam jyllop ha ka wah Umiam Mawkhyndew. Bad haduh mynta ruh ym pat lap satia ïa ka met jong u. Hadien ba la ïoh jingtip ïa kane ka jingjia, ki nonglum khubor jong ka Batesi TV, ha ryngkat ka jingïalam lynti jong uwei na ki bahaïing jong ki, ki la hiar sha ka wah Umiam ban leit peit ïa ka jaka ba une u rangbah u la hap hapoh um. Haba la wan poi ha wah Umiam, ngi la ïoh ban ïakren bad u Bah Sparlan Thyrniang, uwei na ki paralok uba ïajan bha bad u Bah Robin Shai, uba la don lang ruh ha katei ka sngi ba ka jia kane ka jingjia. U Bah Sparlan u la ïathuh ba ki la leit tong doh lai ngut. Uwei pat u paralok jong ki u don kham shaneng, u Bah Robin Shai u don hapdeng, bad ma u pat u don kham sharum. U la ïathuh ba katei ka sngi ka dei ruh ka sngi kaba heh um bha, bad uta u paralok uba kham shaneng u shu ïohi liak ba u Bah Robin Shai u la hap hapoh um, bad namar ka jingkhlaiñ palat ka um, u shu jah noh jlang tang mar kumta hi. Ha wah Umiam ngi la ïoh ruh ban ïakren bad u kñi jong u, u Bah A Rani, uba la pynpaw ïa ka jingsngewsih halor kane ka jingjia. Naduh katei hi ka sngi, ki bahaïing hasem, ki paralok, ha ryngkat ki para shnong, ki la leit wad ïa u sha um, hynrei haduh mynta ruh kim pat lap satia. Haduh mynta ruh ki dang don kiba dang sah miet sha wah ban wad ïa ka met jong une u rangbah uba la ngam jyllop. U Bah Robin Shai u dei u khun jong ka Kong Philona Rani, bad u la don lai ngut ki khun bad ki shong ki sah ha Umlyngka, Upper Shillong. Ban khot ban hla nga. Ban khot ban hla nga te nga. Baroh ban shu tang ban mar nga. Ban nga shu nga. Ngi la ïa wad naduh mynshisngi mar shu jia hi. Te ngi la ïa pyntip sha ki para shnong, la ïa pyntip sha ki police. Ngi jong ka emergency. Ba ngi la ïa wad hi. Mynnin da ka kam shitom namar ba ka saw ka um. Bad kam long ka mynta. Te ki pulit ki la wan hiar ne em shane pat? La wan hiar mynnin. Wan. Mynta ka sngi pat ka la mih biar siti sha dam. Te um pat te ka kham shai mynta ba ngi wan nin. Nin te ngi nin. Te samiat. Samiat. La jah te. La jah. La jah. Thank you. Por ngi ïa tong, ngi ïa tong na trai ki Mrap. Te nga tong, ngi ïa tong nangto. Te itu arngut u Sin bad u Kei mynta. Ki tong sha wah, ki noh sha wah. Te marta tang lap tong tang shiphang hi, ïa tong toh. Marta shu wan ong man tuwei nga wan piah shane shaniang. Ong bu lap kei tuwei. Marta nga lap piah wut nga leit mareh sha wah. Te leit nga kham lap ïohi, kham lap ïohi shuh ra. Nga shu phone. Nga phone shen sha Umiam. Phone sha ïing. Te sa ïa wan te ïing. Ïa wan phone. To sngi ruh ïa peh shaduh sha wah. Paw de no no ruh. Mar ka um ruh ka la heh, ka la heh, ka la heh sngi. Ka te um shong heh te. Slap ne em ba ka por ba jia ka jia. Slap re. Rang. Por bu sa ka rang. Long slap. Long slap mum kam slap heh re. Long slap. Slap. Tu jom. Knier knier tu. Slap knier knier. Te. Kata por nga lei nga tong shane shaniang te. Nga kham lap ïohi re. Jong ïohi jngi te ngam pat ïohi re long. I shait ong de i nang i nang hi. Long i shait ong, i shait ong proper ki. Te ruh artat sha ka lut la jong. Te ïohi te la poi sha te sha pdiang um. Kdih te tin te ruh ïoh te tin ruh kot, ai ruh kot, lep nor kot. Te poi te tyrthup. I ong bu la shu rung beit shapoh jylang te, kham ïohi shuh no no ruh. I bud mareh sha te sha wah. Te long jaka long thwei te. Te ruh kham paw shuh no no ruh. Namar tai sa ban piah noh sha nga shane shaniang. Te da leit nga ruh kham nga ruh la leit mareh te ka speech te nga ruh kham lap ïohi re no no ruh.